ka Jaintia National Council GNC Central Executive Committee lingba President Jongka iba sambor milingdo ha ka krwo bala pelaj kilat pathai khubor kalaong ba hadian ba kaseng kaladep ban ai jingtho shki department bapher halor ka jing pinpana jongka MSPCB ban pinlong public hearing na ka binta ka mining jongka Shri Cement kaseng hadian ba kaladep IT kiman kiba ka EIA jongka ni ka company kibom yaham bat ka jila sha ka pollution control board SEIAA Meghalaya but MOEF and CCRO Shillong. Ka GNC, ka bu ya ka jingmaham ka batikna bat ka bakhadu sha ka sarkar Meghalaya, nada amyo juba batikna halor ka jingtho jingpersha jongi hadu ka khat santarik ujamang arjar arpun riu, ka GNC Central Executive Committee kan pinjor ya ka jingekhi jongka sha Meghalaya Secretariat Shillong hakani ka sngi anwan ringkat bat ka jingishim binta bapura jongki pat ba jantia. Ngimdei ka kinhon ka bathot shithi bat kut tangkumta ngidei ka sur jong ka jan benrio ka ba ka khando ka shiap ka ki klau bat ka hok jong ka riti sinshar ka jongi ngin am shong klik ti ka ba ki company na bar kidang shim ya ka hok bat ka jaka jongi la thau ya ka GNC banlong ka sur jong ki brio jongi bat ka ta hingin salong Niliang yong i ka Jaintia National Council hagini gisngi kwa dadep bo i ya ki jingtho chaki department ki wapher ki em hapo ka state ka yong i kamtam chaka state pollution board chaka SIA bat kamjule chaka Ministry of Environment hejing ito waka jingchem yong i wagani ka EIA report draft report yong ka Shri Cement mangga kayi ka wam yahap wa ka state ka yong i kamat ka wakong san ka i kam ka seng da bo i hagani ka jingtho to hejing ito wagani ka chapter 1 yang gani ka EIA mo ka introduction ka em gani ka scope of study hini the thought chega the application for the terms of reference for the proposed project was considered in the meeting of the Gujarat SEAC based on the submission and presentation made by the project proponent in SEAC Gujarat and SIA has issued the TOR for the EIA study. Kani da kenal chega wata kini ki project proponent ma the phagi ya kata ka submission ko yang ki ka government of Gujarat lengba ka state environmental appraisal committee yang ka government of Gujarat welengba ka SIA yang ka Gujarat ma the issue gi ya kani ka terms of reference na ka benta kani ka EIA report yang kani ka Shri Cement Dai kam ka seng dabi da ka jing si ka wakro waw yo hadon ne ka sngi yo waki department yang ka sarkar dang suki gi hejing ito wagani ka seng ka wada tentip ga cheki wakamnu kani ka TOR ka wada issue da ka government of Gujarat uye ka ukre kam hapo ka jalla Meghalaya ka yong i kalada kanihi kajing temu yang ke Shri Cement bu pemannya ke public hearing hani hapo ilaka nongkhle lada ke sarkar ilar ke kini ke public hearing kanihi man ko kada kecen wa kani ke government ke yang iman ko government ka wada fail lupa nebha kamnu ye ki kot kisla ki wada pelaj da ka sarkar Gujarat uje i upengkrek kam hapo ka jela ka yong i ka waar ka point ka wa i da submit di cakini ki department to chibon ki point mo da submit hinre ko ku dawdo leteli dan hi ki point ki wakongsan hejing ito waka semic safety zone hejing ito waki ain kamnu kani ka company da pangkrek ga wa uyada ya kinong krek lene wa uyada ka meriang hepor wa binukmi lene kinu kijing ma ki wa abi ina ka meriang chemi wakani ka Shri Cement da chna ga yagni ki an hajrong kani ka seismic zone 6 tamo ko wasnga phalau khanai phi wato ya kani ka seismic zone 6 the withdraw ya ka da ka India Bureau of Indian Standard ha ka leteri ku march arjar arpunru
Waya kan ni ka notification da penmi la po ka Gazette of India. Te iyo pelai wa kamnu kan ni ka Shri Simen uchna ga ya kita ki any wa yada na ka jingwin kmi le na ginu ki benta haga any to wada de withdraw. Ta kan ni la man ga yi ka am ya hap le ne ka man illegal ye ong le ne ka wa. Yoi we ka jingle khalar yong kan ni ka company. Ka ba le chem ye po kan ni ki ai am le ka wi le wo ka daw. Ya ke Jaintia Hill Autonomous District Council kawaman ka wina ka institution kawa ka sarkar India da ego ilang baka 6 schedule wa yada ya ka kendau ka ciap ka yong i wa yada ya kimo kiden ki yong i ta ka nihi ka jing le yong ka Shri Semen penyo wa ka ni ka company mam kan snap go ya ki 6 schedule area la ne mam kan snap go ya ki Autonomous District Council ki yong i ta ka wa is nya phalai wa kamnu haden wa ikam ka sende de bo ya kini ki jingtha kini ki department dang suki ki ta ka sarkar la dang suki ga ta ikam ka sen kwa yu pha ka message ka wa clear cha ka sarkar wala da ka sarkar wam pendam ga kini ka public hearing hapo ki ka khat santarik yang uni bunai na ka liang ka jansi wam ban se ga hap ga ulai tur cha sekretariat wo yalam yo pat ba mulai tu di sekretariat wa pendam pendo ya kani ke public hearing ni ba kani ke EIA yang kani ka Shri Semen to ka wada isu da ka sarkar Gujarat da dalele im pediangi wa kinu ki kot kisla ki wa isu da ki witawan ki sarkar wa ukra kam ge po ka jela ka yong i da bila da ke jing si ka wa khro Woyo na do wa wan kani ka Shri Semen na do wa am ka jing thmu wa ra kani ka company ha ka elaka nang khle da pen pia pen praga da kinong chong chnong yong ka elaka yo da am ka jing cha yo roi ya kirit kirya kinong chong chnong wat ha ka public hearing ka wada da pen man ha jing ito wa ka plan yo chi bon kinong chong chnong kham tam yong ka dai stong wom yo giu ya chim benta wom yo kitang wat upsia cha ka thau peman ya kani ka public hearing Hejoi por la i kam ki sen bhalang da khanglat da kita ki mafia ki wakani ka company da panam kam go da ilam bakala go ya ki khon ro ya ki rangba yang katai ka ilaka da i kam ka sen da bi da ka jing snyau khia ka wajor wa ila ka sarkar suki go hadon ne kisngi lada ka sarkar ye go uwang ya ka project yang ka Taj Hotel na ulompong dan ka yi ka jing ya ka ni ka jok ka sarkar wa uwang ya ka ni ka jing thmu Yong ka Shri Semen wa wan ra ya kini ki semen plan ki yong ka po ka ilaka nong khle de wa yu roi ya ki an yong ka sarkar jela ka yong i de wa yu roi ya ki hok yong ki tre chnong ki tre thau yo hoi de am ki khubor ki wa mi wa ki nong chong chnong yong ka ta ka thain de mi ki cha lat pathai khubor sa ki department ki wa pher wa pen snyao ya ki jingle bor yong ki katu kat ni ya ki thau ki bhau ki yong ki Henry ngau si uyo wa kani ka sarkar dang suki ga hadot ne ka sngi ta kani hi to ka daw ka open man ya ka jansi wo chim ga ya kani ka rai wala da ka sarkar dang yo thia ga la da ka sarkar dang khlot ga ya ka sur ka yong iki is Jaintia i kam ka jansi wo ban se haden ka khat santarik daw lai turi cha sekretariat wo dawa ya ka hok ka yong i kani man de ga tang ka jing maham ya ka sarkar Henry kani hi man ga ka declaration na kaliang ka jansi wo idalele wom chong klik ti wom eladi ya kini ki company wo tempia tempra gi ka jaj bru ka yong i kam wa i na do min kong kisngi kham tam ha kani ka le phau tarik yong new December 2008 ka man ka sngi kan mu woromi ya khlawat u yong i wo kyang nong ba da chim ya ka rai wa ubod deni ya ka yutang belai ka wa kyang nong ba da yo ya kita ki leteli kita nat den ki wa khut ya ka jing teli yang ka jaj bru yo wa ka jing wan yang ka ni ka Shri Semen da pen pia pen praga ya ka ri Jaintia ka yong i kham tam ya ka ilka nong khle da perchanga uyo rot ya ka hok ka yong i ki sen bhalang da perchanga uyo rot ya ka hok yong ki nong chong chnong hewa ka ilka wa ki katukat ni ki nong mi khmat ki yong ka da chim gi ya ka rai wo khang percha ya ki sen bhalang wo kra kam gi
ha kani ka ilaka kani himan go kayi kawa ma kawa kajing ma lani kajing seir kawa ap ya kani ka ilaka lada kisen bahalang wom yo de gu krek kam daw em kajing yo roj daw em kajing le tre khle da kini ki bru ki wa wan na bar wo sen ke business ke yong ki hepo kani ka district ke yong i hepo kani kari kamuluk ke yong i kani himan gele ka man percha ya ka constitution of India ya ka fundamental right ke yong i kam kinong chong chnong yong kari India netai daw i kam ka JNC mem kwa i snam bo ki prado ki prasnam ke yong i netai daw kwa i wa ka sarkar upan sange na go mardor ya kani ka jingtmu yong kani ka project yang jingtmu yong ka company wora ya kani ka cement plan ke yong ka hapo kani ka eleka ta sachisen le kamu ka sarkar da vengo da snap ya ka sur yang kinong chong chnong yang ka riboy hapo ka jingilam yang ka Green Tech Foundation kwa ele wa ka kani ka juk ka sarkar u ap ko ya ka sur ka yang iki is jantia hachwa wo i upan mani ya ka jingi khi ulai tur cha secretariat kentu ya ka sarkar wo chim serious ga ya kani ka kabenta kemo wam to kini ki company wo e phi ka bor wo sanchar pe i hendai to i ki pat ba ki wapan ku bor ye phi woman pikam kita kinong sanchar ke yang i to kun mo phi wa ka bor ka wa khro chong ga upat ba la de phi le ben phi upat ba ka JNC wamban sega hagani ka election MP daw yala percha ga ya kini ki party khamtam ya ka sarkar MDA ka wa ya khmat da ka NPP ka wa yu roj ya ka sur ka yong i ka message ka wa clear pha i chau CM yong i woman la ka mu environment minister untuk chim khiaw ya kani ka kam hachwa wa ka JNC penman ga da ka jingi khi ki wa jor hapo ka sor shillong kani to ka khubor ka wache na ka liang ka office yong ka Giant National Council lang ba yong nga o president yong ka. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.